Teto mentah sasisin perlok ngakwa penwan sabsi lembaga ni ke YouTube channel ke jonga. Mentah ngadon ke wika pang ka bangakwa pen keren sap pang kareng. Ngis kama banga ong kareng baro kitip ke kita kareng. Kenang mo pintip sutu sa ngan keren mentah sapang ki masih kumbang YouTube itu ki ba rijing ri tam ki masih kartong ki masih thong masih dur laki biang bor kat no ki he kat no ru kamot ba ki chiet ye kareng tang ba biang kareng ki sa thong kala biang ka bor ka but unang ki thong padai ki la biang maha utang masih banyak kon tu kumba fitip pom khalia masih ba paunam di jara batu satya bat kiwe dai ki masih te kumta kiyok kamai daki phau lak ka kini ki beli badon masih reng te namal kita kadau ngasu ban ong akan di kapor bakani ka reng ka don ka burom ka bakrau ka dor jong ka reng kalong ka barem dor hatu kata kala ban kiu kardan kala ban penghap kardan ru yangi kum kibriu kani ka dor jong ka reng te ki masih reng ki masih dur kemudian ki reng ki babiang tang bakil kot balat kimla ban yakun bat kitu ki babiang ka reng te namal kata kadau kini ki nang bu masih reng ki painep de ki wei de ki reng ki thung ki ta laha ban pendak baha kumta ki sapani madan banjale banjakon bat kiwe de ki masih babiang reng te kumcu kalong yangi kum kibriu yangi kum kibriu yakitu ki babiang kareng ki jia kun ki jia le te kalong kumta kum ki masih reng tuti pek baha ngan batai baha skap baha kadon cimut ke bakhia ha ke bapin skap kali dio ki masih reng kum to wa la thung la pendat baha la pen skam baha ki hateng kania ka reng ka baki thung kadan ha namar bakam dei ka reng original ka ba ubu uplai ka dei ka reng ka bangi subo ni preskam ni thung mangi da ki breu ka dei ka duplicate kam dik original kadai namar kata kadang hateng ka hap no ha ka por baki dange khut don teng khat le ka sakut haki rendang lan haki benta ki ba tu ka reng ka yo ban tanra yang no kadai namar kata kadang kum ubreu kum ki breu ki babiang ka reng kareng ka thau no ka thau ka khli kareng ka mi na khli ki ba start ki je khon haki madan thma ki ba pher ka thau ki no yalam ki jongi ki ba pher no ki mi start ki ba pher ki MLA ki MDC ki MP bat ki de ki no yalam kapo kari bat kejai rio kini kilong ki masih reng tau kan ma pada nolor kini ki nong yalam ki riu krau ki MLA ki MDC ki minister u chief minister u deputy minister kini ki kim dadai ki reng original ketip kata don ki reng original bat don ki reng ki bangi suthum dano thung da kibriu kita kalong kabangi la jip da upat ba bat kabangi la ibit ni painep ikireng ki jongki ni sathung hapo kareng ki jongki kita kalong kabangi la aipor ki bakin long kinong yalam la kabta kari bat kajat rio
te ngamut ban ong hakan di kapor bawat lada pilong ki banep reng ki babiang ki reng to tip un sedang mi masih reng komba uni jarak ula pauna madu kata-kata we kapor kaya ke jung kala temen yap no mi seki waida ki masih reng ki banyak kun ki banyak ai reng ki banyak kam spek susu ya jarak lapan ong kalong kumjo yang ikum ki breu ngamot ban ong akan di kapor bakum kinong ya lam ki bangi latung ya kareng kababiang haka kli ke jong pi hagi telong reng ki jong pi waju snow sarong kata kadai ka bentah ka bangakwa penyekren akan di kapor lada pi snow sarong ketu kareng kabangi latung kan sahab maka kli ke jong pi kata kaburom kabab hilayok na kipai ba pin sadu no tiang mar kata-kata makan tu ya kinong ya lam iwei pe iwei kam ngam thau ya no ro kam de ya no ro ya kito kinong ya lam hi laga de no ka sang perthai ki ba pher kam pher ya kata te wat snow sarong ra de papidon kancing start ka ba ublei ula ai happy penyak baik penyelam baik ya kata ka jing start ka pio kata ka dei ka reng original ka ba ulai ula ya pi lada pi snow start pi snow sarong pi snow crown ngan su ong hang dia lada ni pai si jing tho na ka tiang ulai pin siam ya sipai jong di Kristan ha to ka por Kristia ya uai ulong yala oba krau sipai oba piang bahaka bor kabut ka umur oba piang bahaka reng kindu kam not uai kiri banyara thma bat utau de kolia te daga jing snow breu jung snow bangala klan palat nyau breu so totip ba unia uliem ha ukna ablang ukelon ha ukna ablang namar ba unia ukna ablang upiang bahakatiar banjala upiang bahakatiar banjala kalong dah kecing snoret kejong daga jing penrit kejong kemat kejong ulai tumta uyo bo tumta ula berpeliam ya kulihat tang da umah ula liam kulihat reurat ba uklan bor bu kata te kumjo ya phi kum kinong ya lam jong kari bakajak bengriu kum mengaju ong le kapor wat cia melian banjak kedok ti iwei don kam ya ka bangin ya trilang don kam ya ka jing snorit haga jing im ki jong phi ba mal la kasni wat la philalong nong ya lam wat jus no sarong ba sisien kasni ubelai konsapan hap no ya ka tukar klik ya ka tukar reng kabadon haka klik ke jong pi te da ei pin ya tur da ei pin ya tenra da ei pin kendang kendau da ei pin bo ladawan kinong ya kun da ei pin ya da ya ka tu ka kata ka lai ka buram ka ba ublai lapan set hapi lapan kop ya pi te kum ta ngaju ong kania ka reng ka thau ka pan singet ka reng ka thau ka buram kapan singat ka thau ka buram ka balapun kup ka klik ki jong ni te namar kata kum ki long ya lam hi na so ban kan tu kan ya por rato pendon kam hok e tu ka reng ka ba phidon pendon kam ha kata ka kom ka ba phidei ban pendon kam wat yu so sorong la da phidon ya ka klik ka ba start ka banang ka start ya lam ba yu pai ba pingkin ma yu im Solomon ru tum uwe real start haga ba ublai ong mekwa yu uni ong akwa ka jing start banyalam ya kari bat kecet penglio im Solomon ong gupta tele sekum kinong yalam menta enda kleyo ya ka bor haga ti jong pi yalam bakla penban yu pai ba
tate kejing dalam kejupi kanon na ta lele ko itu kareng kaba nila pen kup nila pen phong ya pi nila pen scan nila pen tak ya pi ngin sa wen no ngin sei no itu kareng ni don kebor ban sei ni don kebor ban thung namar ban isu thung kam dik original ni si thung ngin salau no nila ha kan no kebor dan isu don kaban law ya ka kata kadai ka jimut ka bang kwa bang pesat lem kham tam ya kitu kinong yalam ada piyok snow bat yo I kan ka jing keren ke jonga na trai kin so thu sai kedar te ha kan ni ka por kan kum ta ngin saya kan do biak